Kublai baru ki viewers kantam kun samla. Kini ketiga kubur like kam. Sangabai kini kubur like kam. Ban one klet ban share like ban subscribe nak benda ki upcoming videos hakabaya di ban ki government jobs. Di hakan ni video ngan tip EP hakabaya di ban ka staff selection commission recruitment arjar apandru lene SSC recruitment arjar apandru. Di kidon hadu lai hajar tam ki post ki balai hap keleng sodong jong keri India kan thup ru hapo ka state Meghalaya jungi ka kerdan kan dei kelas 10 kelas 12 degree kita ki dei kerdan mo ban ki post ru ki don shibun bha ban ladapi kwa ban tip ye kita subha page bha ye kini video ban klik ya ka link jong ya advertisement download advertisement bat sapule details segite namarkan jrong bhaga jung batai te ngan batai jrong namarkan sa jrong ga video te ngan su batai lungkot re ya kawa details pla ban download ya ka advertisement notification ba ka link bang bu hapo comments pin ke jong mo kitang katai alimitang inde pe no ya kan ni khobor ka SSC recruitment ajar phunreu katang ka dei jong ka selection post ka di banjit ya ki nong 3 ha ki department baper ka dei jong ka phase ka bakhat saulane phase 14 jong usna marjana phunreu ka total post ka don hadu lai hajar lightly ki post dia post tin me khlayaru ki don shibun tili ki post de ka qualification na kamtai ki post baper ki don ki post ki ba pass class 10 ki don ki post ki ba pass class 12 ki don ru ki post ki ba pass degree te kermen ki la yo lut hang ne ki la yo lang hang ne na du ki ba pass class 10 12 ba degree ki la da phiru ki la pass ki ki qualification ane ye ki kerdan apply no na kamtai ki post ki ba light atu lai hajar tam ki post hapo ya SSC mo staff selection commission total post names pade mo ka total post names ru hang ne namar beli bantok kuwi pakui kala jrong namar kidon shibun teli ki kerteng jong post ngala debong kadon hadu lai spa prapo artli ki kerteng jong post hai kini ki lai hajar lai teli ki total number of post mo esa page hi hapo ka link lani klik ya ka link kemudian hapo ketika download jong ka advertisement notification klik ya ketua link pin salah upload ya ki details ki badai ki kerteng jong di post mo paper balada pi kwaro ngan pen ep kumno ba pin klik bat kumno pin page ya ki post ki balai apo state me khalia bu comments ki jong pi lada pim nang ban page ya kita mo nang ta ka age pade mo ka karta hang ke kidon ki post ki ba khat pra do arpsan kidon ki post ki ba khat pra do arpnyo kidon ki post khat pra do arpupra kidon ki post khat pra do laipo kidon ki post khat pra do laipsan kidon ki post arpo do arpsan arpo do laipo nang ta arpwe do laipnyo ki post arpwe do arpupra ki post arpo ar do arpupra ki post arplai hadu arpo prasnem mo kini ki di snem ki ba phila ban apply nam ta ki post ba pair ki balai apo staff selection commission nang ta wala kataru nam ta jungi ki st niyo sa sunsnem ka relaxation nam ta jungi ki st and also application dates ka SSC ka laporan ya kani ka online application nadu khalai tarik u April ajar phunriu bat kan kod adu sau tarik benai me arajar arphunriu mo si benai ru kamdon re te nakta kadau hadin ma pila yi kani video late no si sai bar bajan jong ki apply no nam ta ki post prepare mo ka exam dates la kumno how benai June impat fix ya ka tarik re benai June hedin bakil ada fix kin sa send share ki email address lane phone number jongpi kin sayo ya aga jingte bat kumjuru pi haban lek barabor ha ka official website jong ka SSC ban tip lano ka exam la apply name admit ka bat kontatet mo
nang ta ka fees pade nam ta jungi ki st umdon kamban siu mo umdon kamban siu di wat nam ting ya kata umdon kamban siu i but nak banta ba phinle ya ka cbt pade hadin ba phila de ban register la ne ban apply ya ki post pinak ban ne pong ya ka computer based test hadin ba phila de la ne phila pass ya ka cbt and sa gdp nak ta ban ne de ki we pade ki test no untuk ka document verification di kumta ka don hangni ka subject general intelligence absently ki jingli la ne question yo san phoma kamot armak pawe ka jingli kumjuru phaban pan khre ka general awareness kaneru absently ki jingli san phoma nangta quantitative aptitude absently ki jingli san phoma but ka english namta jungi sting in le ka english in your absently ki question but san phoma but kan mauru haba phile ya ka cbt kumbang ala de ban penshai mala rapor balada phimtip ya ki jubab wat num jubab tumar namar kan don kan negative marking kan negative marking hangneli kan don hadu 0.50 dani 0.50 ka marks na kumta ban didak lada ka ansal jongpi kalai yana kata kata ngong pi lada phimnang i be lada phila apply ti ki post phila le ya kan ka cbt manong pi wat nom tiklumar lada phila pen kre phila la ba tik be andai lada phim sngo sure lani phim sngo tikna dang la ba i kana ba phim lai kadu kaneka 0.50 deducting mark mo lani ka negative marking titang kata hiya ka bedi bat kani ka khubor lai kam jong ka ssc hak bakala lai andu lai hajar tam but kumbang la ong naru basdang la da phi nang kum no ban pe ya ki post ki palai da post statement khalaya bu comments jong phi mo bu comments jong phi but man hikai ya kata kum no bapin le ru tang kata hiya ka bedi bat kani khubor sai sin nong ye phi ko ki fans ki jong Sumba wanam klet ban share ban like kumjuru ban subscribe lada pidang dedi batmaya na channel nagmunta iwe pedeki kubor like kam leishubun all the very best namta ka cbt lada pila apply namta ki post jongka ssc face kapakat saw jong sinema japa leishubun